Tubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Watla ka election siya kayang dorbar ba kari lani ka Lok Sabha kadang kamjengai. Nrei ka Voice of the People Party kalapan bena yau kurtong jongka uban yakun hagani ka election. Ka VPP kalapan bena bahaga election MP Arhajar Arpsau kan penyakun daw Dr. Ricky A.J. Sengkon na Shillong Parliamentary Constituency. Yakani lapan bena daw General Secretary jongkani ka Seng u Dr. Kara Chen. U MDC jong ka Seng Congress na Mauhati Constituency ula syajit kum u Vice Chairman Batmai jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ka Shuki Vice Chairman kalathli hadin bala resign no u MDC ka NPP na Mausanram Constituency uba Alvin Saukmi. Uba Charles ula job yakani ka election Vice Chairman klem dadon bayakun persya. Ka jingya baha thamai ha District Council kadai hadin baka Executive Committee ba yalam do ba Tito Starwell Kine kala klem no ha ka lasngi ublay but mentala yalam ya ka Executive Committee daw MDC ka NPP na sorang kham uba peniat sing CM kum Chief Executive Member. Ka Regional Committee na kabenta ka Ribhoy District kan sa syong ya ka jingyalang ka penengkong ha ka Arfulay terik ujiliw Arhajar Arfulay ban yatheria tai halor ka jingpenbek yaw put usam ha ka wat ka baar na kabenta ki shnong ki bahap apo ka thain Block 2 Badon hapdeng ke jingya ke Japut bat ke jela Asam. Yakani la yatho daw MLA ka Mauhati Constituency uba Charles Marngar. Uba dairu udkhot jongga Regional Committee na benta ka Ribhoy. Yakani ka committee la kle daw sembut Menteri Rangba ke jela uba Preston Tensong. Laraki ya ka International Day of Yoga habarok kawai gari India bat kumju hakiri ka perthai. Kani kadai ka sen ka bakhandai ban rakhe ya ka International Yoga Day. Lasdang ban rakhe ningkong House Name Arhajar Khatsan. Hadin baka United Nations kalapdiang ya ka jing tenro jongkari India ban ito kerpang ya ka arpuai tarik ujiliw kum ka International Yoga Day. Ka President jongka India ka Draupadi Murmu, u President Barim u Ramnath Govind, u Menteri Rangba ka Uttar Pradesh u Yogi Adityanath nalor ki waipat kilai shimenta hagane ka jingrakhe ya ka yoga katba u Menteri Rangba do kari India pat u Narendra Modi ularakhe ya ka yoga ha ka United States of America. Prangut gibriu kila mansaw namar ka jinghap ka slap jong ka flyover ka badang shna thamai ha Bairam Malguda ka badon ha Khapsar jong ka Hyderabad. Kiba mensaw, kidai ki nong tray, kiba tray ya kane ka flyover, kabadon haga surok banlait na LB Nagar, siya Nagarjun Sagar. Ya kiba mensaw, lapan kitno siya Krishna Institute of Medical Sciences, lane KIMS, kabadon ha Secunderabad. Ki pulit ke Delhi, kidang twet, ya ubriyo uba beringem penyap, ya Menteri Rangba do kari, u Narendra Modi, Yau Menteri Ketenat Kampo Yeng, u Amit Shah, bat kumjuru yau Menteri Rangba ke Bihar, u Nitish Kumar. Ki pulit ki layo jingtip baka jing berngem penyap kadai leng baka phone. Ki pulit ki lalap ya ke Jakasa jang utai ubriyo. Henrei dan hayeng bat kidang twet ban kem yu. Ki bahayeng asem jang u ki lapentip sya ki pulit ba udai u ba syubu aj baik. Bat hakamit bau berngem peniap ru ula buat jauh syek. Kawai kalong kami kabal lai pesan senem karta kala klat no nagadaw ke jing syak kawang daka aset. Kani kalong kami kadai kabala tip kerteng kum ka Yadla Francika. Kadai ke basyong basa ha Xavier Nagar ha Eluru Town jong ke jela Andhra Pradesh. Kadai ke batray kum ka receptionist ha Dental College kabadon ha Vidya Nagar. Kayatla Francika kala syak kawang aset haga katlai terik ujiliw Arhajar Arfulay bat kala duk no yaki khmat jongka haduk bala pedunglut kedur khmat jongka.
ka la klat no ha ka hospital ha Vijayawada Government Hospital. Ki pulit ki la kem ya nrengut ki brio ki bedon kti ban le ya kani ka kam. Kayatla ka syong ka sa bat ki kimi ki pa rengkat bat ikhun kan thai i badang san snem karta. Kala ya syong klat bat ulok nrei ha ka janmiet jong ka khat lai tarik kat bagadang don halenti ban le cheyeng. Arngut ki brio kilawan kawang da ka aset nadur kmat jongka. Ka United Nations kalamang pisa $4 million ban yarap ya ka Nigeria. Namarba kani gari kadon pedang ke jingduk jing jenjar. Na kani ka $4 million khandai $1 million kadai ka balamang na kabenta ka Central Emergency Response Fund. But katway $1 million pat kadai na kabenta ka Nigeria Humanitarian Fund. Ki jingyarap kiba ka United Nations kamang na kabenta ka Nigeria kadai ban yarap da ki jingbam ka umdi ki dawai dashin bat ki way pat ki jingdon kam ki bakerki. Kumba kalong menta ki don hado nyaw langut ki khna ki bahapo sansnem karta ha Nigeria ki ba yok pang nakadaw ka jing bambiang ki jingbam ki batay bat san langut pat kim yo ya ka bam nakadaw ka jingdok. Kaladon ka jing shlay ka bajur hagini gisngi ha Western Cape Province Jonggari South Africa. Bat hagani ka jingja kiladon arngut ki bayam bat $1.1 million ki marrep kila julor. U Premier jongga Western Cape Province u Alan Richard Wind. Ula pentip bahado mentaru katanat badai pet kampat yo ya ke jingkhen ke babiang bat kidang lum jingkhen ya ke jing julor baro. Hado ba penmi ya ke ka khubor ru ka jingther ulaba ha Western Cape Province kadang beteng hado mentaru. Ka United States of America kala pediang sngobha yau menteri rangba do kari India u Narendra Modi u balapoi ha New York haga sngi baar jongkatayo. Ka jing pediang sngobha kala sedang nado na JFK International Airport. Kipat ba kila lej ban ai khublei yau Modi shado shaka jakasa jong u ha Lottie Palace Hotel. Ka US kala penbun ya ki bor pahara tawer ya ka hotel basa Modi. Umodi ula rakhiru ya ka International Yoga Day hapo US. Kandon ka jingyalang hapdeng jong u bat u President ka US u Joe Biden bat kam hadien unya kendu ya ki riau pau khmat ka US bakentup ya u hespa u bade utrai jong ka Twitter bat utrai jong ka Tesla u Elon Musk. Saungut ki brio kilayam bat arngut kilan mensau hagajing betei jong ka Karkhana suloi hagitain Tambov jonggari Russia. Kamshim ladon ka jing subasniu yano ru halor ka tei jingja bat langit ba ka jing betei jongka kadai na ka jing baklahi. Nrei wala ka taro ki pulit kin tokit bnia ban lap ya ka daw tenrai. Khat laingut ki lekno Al-Shabaab kila kelon yap bat bungut kila mensau ha ka jing khenra lekno jong ki sipai ka Somalia hagitain Lower Juba kabadon hagitain Shati jonggari Somalia. Ki sipai kila yok kurup ru bon teli ki tiar siat na ki lekno. Ka Somalia harangkat ka jinge trailang bat ki sipai na ki wei pat kiri kila penjur ya ka jingkhanra lekno hagini gisni bat ka sorkar kala bu thong ban penduk jaj sendon ya ki lekno ki balek ya ki kampentrim hagte gari. Te gitu kilong ki khubor na ki mat kublai.